Temen takasni day kasni shuti kajongi po Indian stock market ti nga lakbor takadaw nga kwa ban shnai kini video ban nga kwa ban ekran artli ki phangha kini kasni kata kalong ruway ba kumungi day ban avoid na kini ki scam la ni kini ki fraud ha ka bayar day ba stock market but kaway pan nga kwa ban discuss ba kumungi day ban sham trade menta ha kapor ba ka vex ka red ba tining kong do ba pinlant na gini ki scam ha po ka stock market hi kenau ba ladadan menu ki brio ki baong pi aya nga ka pisa ngan pen trade ye pi kumta ngan pen invest ye pi kumta ki kular ye pi ba kena return kata-kata persen haka shibnai lene haka shisnam kenau ba ha stock market kamlong kumta nomar kumbangi tip i ba baro ki investment kilong risk kidan ka risk ti namdan menu bala ban guarantee ban yo ka return lane ban yo ka profit kata ka point ka baningkong kabar kalong ba lada piyakendo kini ki telegram ki whatsapp ki group ki ba bonjan ki ba signal cp banong buy kata ka share lane buy kini ki options lane buy kini ki futures kanda ka kiyo sabok profit lane exit lane sell kini ki share sell lane kini ki stocks lane sell kini ki options kinero kidehi ka way part of the scams namar ba kumba pipitip ba nandan menu bala ban predict ya ka future lani ka bansawan te lada pilos nandan menu ba sham responsibility te katuru pihab ban kyar na gini ki signals ka ba like along ba pinu ya gini ki algo trading system kiba ong join ling ba kaling ka jongi kumta ngin pen trade ya pi kumta kum kitaro pi haban avoid ki ngamong babaro ki algo trading ki de ki fake lani ki de ki scam ndre pi haban nong fully aware ya katuka algo trading system lani kini ki kinja software kabar kalong ba pihab banong fully aware kini ki ba provide signals kabalay pihab ban pet banya baharo ya kitu ki breu ki baong invest ngin pen trade ngin pen invest ngin ari to ni pikata namar ba kini hi bonsen baro kinamon ra ya ka jing sungo bah hadien ndrei kinwan ra tang ka jing susi te ki ban hap ket kli ya ka loss day mo pi day mangahi tingem day ban ngop kum hakini namar ngayal jong ngala dan po stock market la bones nam mahamenta tingala i kini kelenti ngala ya ikini kelenti ngala ngat ikini kelenti menswa kumba dan katukannya na pedeng jong pi ki belangat ti henry hapo stock market i lada pikwa banyat kalenti hi kalong ba first of all pihab ban sedang ban learn hi nang pa pinsaya chakmat kanumdan kanu kalenti shortcut kaba pin make money hapo stock market tip takadaw pim judai ban ngop kamtam mi kini kiba guarantee ban your profit especially in short term te kaban kamba bat kam safe yepi haba pi kindo ikini ki breu lada pi kwa ban invest lani pi kwa ban trade lani pi kwa ban learn shapang ka stock market kabha ba pin kili neki hato kila dene am ki sebi registered person lani kila dene am kini ki NISM certified lada kiladai kita ki sebi registered lani kiladai kini ki NISM certified kemud kala kambiang kala kamlong safe yepi bonsin kini ki brio ki bladai sebi registered lani NISM certified
kemun kidi ki brio ki beladan ya kata ka right knowledge syapang ke stock market bad ki investment nang ta kidi ki brio ki beladan ni ka experience bad kidi ki brio ki balas nu thu ya ka risk hapo ka investment te henry wala kataru lada pi invest lani pi trade hapo stock market ka risk lani ka loss kandai ke jingkit klik ke jong pi hi kamdei jong kini namar kini kin chui kai ya pi kin chupin i ya pi kumno kalenti ba pi dei ban let bat kumno ba pi pin let henry ke jingkit klik kandai ha pi hi te dei na kata kadau pi ha ban sngu thu aba pi invest lani pi trade a stock market kandai in your own risk kata ka point ka bang akwa ban keren tingam lan nga ngaladai NISM certified ngaladap complete ekani ka course ngaladan ka certificate experience rung ngaladan po market timenta nga ngadang dan hakani ka proses ba ngan register yele jong bat ka sebi te ngan dalayo ka license jong ka sebi te ta ngin siapet kay bangi dai ban le skmat pat Tekapun ke bahar ke banga ngakwa aban ya keren mentah kesni kalong lada pipet ya ke India Vex mentah kelahir do kat ar poin pra tika jingher jong kani ke India Vex ka peni ba kibreu kempanik apo stock market kamut ba kimsel kelumar ya ke stock ke ba ki hole but sakawi ke peniru ba kaduna ke volume kiduna ki participant hapo stock market tika jingduna jong kani ka buying selling volume ka transaction ka rate tilada ka rate ka transaction kani ka ta bahaya ki intraday traders katno ki doro kim kiyo katno ro kim yar ti yangi kum ki intraday trader khamtam ya kitu ki ba trade ki option the best things iki kalong ba lada kila bana fort ka bas iki bakin trade daka future te omdei baka kta atang yangi ki intraday trader bangi trade options andrei what ya gitu ki option seller lada pikran kani ke jinghyar jong kani ka India Vex ka kta ki option seller namar ba ki premium price ki rate palat kilong very low palat kat ba ka respat ka he bahaya ki tikini ka kta both side either yakini ki option buyer lani either yakini ki option seller te ki ke jingta yakini ki option seller kalong ba lada kitu ki premium ki rate dor palat subo lada ka spike kan san ka market kemun kala ban in kia huge losses yaki ti kini ki option buyer pan ke jingta kalong ba ke market ka slam palat bakan kiyo lane ke market ka slam palat bakan hiar ti ki premium ki suki bah ban kiyo dor bat kapor kala nanglut ti day hang ta ki surface ki losses ti the best things kalong ba lada ki trade apo ka future pan kila avoid ya kini ki time dike lane kani ka time theta